Padu Aki. Oh, to. Okay. Nice to see you. What is your name, brother? John. John. Mr. John. Like and subscribe, Mr. John. Shibun. Khublei. Khublei phi paralok. Speed ni video jong nga na ka por sha por. Bad mynta sngi mo, te ngin wan sha Nongpoh. Te don u itu. Na? Itu ïoh mo. Rung ïoh, rung ïoh. Te leit sha ïew sha mynta. Te ngin ïoh explore mo kane Nongpoh Khyndiat side. Te ïoh mo long. Hangte ka don. Bad ka dei first time jong nga ba shna video na ba leit rung sha ïew ei. Ngam tip mo, lehraiñ ne em, ïoh bun briew pat te ïoh lehraiñ ei. Te I hope I will try my best mo. Ïoh ai vlog ïa ka video ïa phi. Te ngin peit ki jaiñ peit ki ei, kaba ïoh. Tiar ngin peit ïa phi. Lada ïoh ne. So, let's go. Te mynta mo, ngi la kan poi ne, ngi la poi tad ne ïew. Sa ban rung. Ani ki briew ki traffic. Ki auto ki kamai lei ki bun ha. Balei ba dei ka ïew Christmas. Ïew Christmas, ïew New Year ruh. Ki leh ki ba. Ïew Christmas mynta ne, ïew New Year pat dei. Te ka lah ban thut kane ka ïew trai mynta kamai. Long ka noise reduction balei ka. Ba bun briew bun ei, ym dei ïohsngew bha. Pyni phi ka ïew mo. Phi ïoh tiar ne. Te kumba nga la ong phi shisien ne mo. Ba ka traffic long ka bun hi balei ba ka dei ka ïew Christmas. Te ka block ka kham block ki khyndiat. Ka kham shit, ka kham sngewshit na ka ïew mo. Ba na bor ni mo. La kham heh, la kham heh ïew Christmas. Kham heh ba dei ka ïew Christmas. Ha bor ni kam da ïew la ta. Mo. Te ne ki syiar local mo. Ka ïew ka long kaba crowded. Mynta ïew balei ba. Nga dei ngan i ïew ba crowded palat mo. Artat ba bun palat ki briew. Ngi ruh ki syiar ki. Next time pat. Ngan peit shabar kumno ïoh. Te ïoh shabar te. Te surok. Te ngan peit shabar mo. Surok lei. Ka climb la ka ïew. Te ka thait ban rung ba shisha shisha ruh. Kata ka noise. Te ba ka climb la ka ïew nga thait ban rung ba sha rung shaneng. Ïa. Te mynta pat ngin peit sha shawei. Side kumno ïoh. Of, lah ba mih na ïew, te re. Ngin ring lei. Te mynta ngin mih na mo surok. Balik na. Te pat. Lah pai ke sian vlog. Saban vlog mo. Te paralok, la wan shang shu shu ïew sha mo. Te mynta mynta nga just shu i ba itu don u phareng hangne ba sah hangne hapoh, hangne Pahamsyiem mo, ba sha leh YouTube channel, ka kyrteng YouTube channel leh Family. Sha i try phi sha ruh. Te mynta shaphang nang shu i itu. Te nga ong balei leit nadien mo leit kynduh ei. Te i phi mo kynduh mo. So let's go. I'm making vlogs na. Okay. Te I'm making Khasi but. Okay. Te paralok mynta mo nga lap i ba phareng. Padu Aki. Ha? Padu Aki. Padu Aki. Oh, to. Padu Aki. Padu Aki, yes. I just forget your, what? AB Family. AB Family, yes. AB Family ki dei YouTube channel jong ki dei AB Family mo. Te phi lah ban leit peit mo hangto. Te first time nga lap mynta sngi. I just saw you on the road. Oh. On that, I think this is, let's see, Shabo, yo. Okay. Pansotri. Ah, Pansotri, oh, I just saw from there, I came by, I wait. Ah, okay. Nice to see you. What is your name, brother? John. John. Mr. John. Like and subscribe, Mr. John. So my English also is not good at all. No, it is good. It's good. My English is also not good. I'm also practicing. You are practicing, I am practicing. But you're foreigner, I'm Khasi, so it's different. No, it's not different because it's not my first language. I speak Finnish, I speak English, I speak Portuguese, and a little bit Khasi, suki suki Khasi. Phi la dep bam ja? La dep. La dep. Oh, to, to, to. Just say thank you. Khublei shibun. Khublei shibun mo. Nice to meet you, bro. Nice to meet you.